India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Katkum ki khubor la ong ba saw ngut ki briew hapoh kawei ka hospital kaba don ha nongbah Shanghai ki la mynsaw shah dung tari ha uwei u runar ha ka sngi Saitjaiñ. Kane ka long ka sien kaba ar ban ïohsngew ki jingjia shah dung tari hadien ba la rah noh ïa ka jingkhang dam Covid-19 na katei ka nongbah ha u jylliew ba la leit. Ha ka video ba la saphriang paidbah la ïohi ki nongleit nongpang kiba la shu ïakiew ruma ban lait phet noh kloi na shabar katei ka hospital bad kumjuh ruh la ïohi ba ki doktor bad ki nongpang naduh kiba la ïaid haduh ki nongshong ha ki kali wheelchair bad ki la shu mareh lymwir ban phet na utei u runar uba la ïoh dung ïa kitei ki saw ngut kiba don ha katei ka hospital. Kumta ruh ha katei ka jingjia la ïohi ïa ka snam kaba tuid bad sahtah ha madan jong katei ka hospital ba kitei ki saw ngut ki la shah dung pynmynsaw. Kawei na ki nongshong shnong jong ka Shanghai kaba la leit sha katei ka hospital na ka bynta ban phah peit bniah ïa lade ka la ïathuh ba ha katei ka sngi baroh kiba don ha katei ka jingjia ki la dap da ka jingkyndit bad ka jingsheptieng bad kumta ruh ka la ong ba kum kine ki jingjia ki long kiba pynsyier bad pyntlor ruh ïa ka imlang sahlang ha kine ki sngi. Kumta la ong ba tang hadien kumta katto katne por ki pulit ki la leit thwet ïa utei u briew ha kaba ki la shem ïa uwei u briew ba la set kut ïa ba shibun ngut ki briew da kaba byrngem ryngkat ka tari ha ka kti jong u ha ka mala kaba hynñiew jong katei ka hospital. Hynrei ha ka por utei u briew byrngem ban dung ïa kitei ki briew, ki pulit ki la siat kynsan bad ki la ïoh bat noh ïa u.